Ka Khubor ni ka sngi ka long. Jisu udon ban ong eiei. Jisu udon ban ong eiei. Kwa fin shashkor ya ni ka ji kai ha ni ka por ka bamenta. Ngi ju snow na ka por sha ka por ka ba ublay Ukraine yangi. But kam tam ba ukular yangi wei pi wei ye ke jinkular ki ba kraw ki jinkular ki ba kodor ki jongu. Kawin na kata ka jinkular ya ka ba utray ukular ka denu Jeremia ar pandai ka khat ba khatway ya ka ba ublay ong kumni na ba nga tip ye ki jingmut ya ka ba nga perkhat sapang jongpi ong utray ki jingmut ka jingsuk ken te jong ka jingsneu ban ai ka jingkremen ya pi ya ka por ba kut jongpi utray ong ala dab don lupa ka jingmut ka jonga ala dab don lupa ka plan ka jonga ya pi ban ka plan jonga ka long ban kerkhu ya pi fin long ki ba kharoi ki ba manbha Pinalong ki ba seiso plans to prosper ong ka tin pareng not to harm you ndai jong ka jing sneu ndai jong ka jing tim ndai jong ka jing duk ndai jong ka jing kerdu reka plan ka jong blai ka don lupa ba ukwa ban kerkhu ye pi habaro ki benta ka jim ka jong fi ka plan ka jong blai ka long bon le bahaya ka jim ka jong fi ba ka tin ka jong blai ka thu ban ai pi ru ka ta ka lawe ban ai pi ka ta ka jingkermen hope in the future lene kata ka jingkermen bat kata ka lawai ublay la dab don lupai ka bagum kata na kamanta jongi but Jisu ong ini ki kintir ong ngan lek ben kre ka jakai pi ba ondang la dab ngan sawan chau pi ba kata ka jaka ka banganga don hang ta pindon kata ka de jingkular ka jong try na kamanta jongi way pi way ka jingkular ka jong ublay ningkong ati na manta ka jingkerku ha ka bakin jado pat ka aro kalong ka jingkerku na kamanta ka bakin jamin sim but utray ukular ngas ngobang abang ayo snow ye jingkular ke jong blay lese mapiru pi ngobang haba pi snow ye jingkular ke jong blay haga jingim ke jong pi henry ke jingkeli haga ne ke por kalong hatu pi le ayupat haba blay aripi pi le ayupat halor kata ka ba blay ulakular pi pi shu apsa abai bagata ke jingkerku kan wan haga jim ke jong pi Lep you tias ngiben bagata ka jing kharoi kan wana ka jim ke jongpi hatu fila ju shumuddur bet ko blay ruang muddur blay ruang don ka plan pi sudan plan bet ba chule e ganin chule e ga tai hinrei pi you tias ngi fila jaito pimle e pi trai blay ukular ya pi tang ba usukular kan long bet trai em kan mawi gane ga way Bau blay am bau kular ukwa ba mapir upin treshitom halor kata ke jingkular ke jong blay. For I know the plans I have for you, plans to prosper you. Ka plan ke jong blay ka long ba ukwa ban kerku ya pi. Ukwa ban pen kharoi ya pi. Ukwa ba unle bhai ke jim ke jong pi. Henry lada pi shu shong tia thai. Lada pi shu le jaito but lada pi pim work out ni pim treshitom. Ban yo ya kata ka ka bau blay la kular pinum yo ru ka bamut ang ni la da pitre shitom u blay la da plan lupa ba un kerku ya pi don ki brio ki batre shitom klem u blay tadeng ta ka jing ki step ki jong ki jing pe miet ki jong ki ka Shillong le noi ha ka ba khat du shu duk shu kerdu shu dap ram dap sha ban mdani kli bet suda bet mdani tadeng ta ha ka ni ka sngi kwa ban ong ye pi ba ublay ukular ye pi but you see ba ublay ukular ye pi tip ye kane ke jinkular pi hap ban treshitam ba ublay ukwa ban kerku ye pi ublay ukwa ban le ye ke jingle ki ba phla ki ba kraw ha ga jim ke jong pi utrai ukwa ba pinlong ki ba kharoi utrai ukwa ba pinlong ki ba manbha utrai ukwa ye pi ba pinlong ki ta ki ba sei so shisha ha ga jim ke jong pi but nga kwa ban ong ye pi kane ke sngi hen break away kata galong utrai kwa pi bantei pinken mau kat yau Adam te la dau shong ru ka biang te hunrei blai shim la ailat ya Adam ba shong kai thia thai ne ba shu ya chene shatai klem trei ka babel ke tho yangi la ngi pule ne ga nong ga ba ar Genesis ka khat ka ba khat san ngi hang ne ba pleng Adam ru utrai ha ga per ka jong blai ka babel ka ong ba utrai uba ublay ula shim yo ta ubriu ba ula bo ye haga ta per eden ya ka ban trei bat ban sumar ya ka
Uhab bantei ban sumar, uhab ban workout, uhab ban le uhab ban ki ya kti ke kejat. Wat lada udan hakata ke edente. Haka spot ne hakata ke presence ke jomble uhab bantei shitam. Uhab bantei ublei ulabu ya ubriu bantei. Bat ban sumar ru ya ka. Tadi kita kwa ban ong ifi ke ne ke sngi ke bamanta ada ublei ula kular ya fi wong for I know the plans I have for you. Ada ublei ula don lupa ka plan ula don lupa ke jingmut ke babhana ka banta jong fi. Kamut ba katakan Shillong la galong la dan na kaliang ke jong fi pimle Tadi kita kwa ban ong ifi baga ktin ke jong blei ke da ya thu ya kata ngidei ki betrei lembat ublei. Ada ublei ula kular la nang ia trei lembat ublei kat kum kata ke jingkular ke jong u daga bangi 3 minut daga bangi 3 sitam dangi plut ke por ke jongi plut ya ke jing tuai ngi plut haga ba syakri ublei la da haga ta ke jing trei ke bangi trei ru ngi trei daga download baro pitep na ublei am daga ba kerku shisha un kerku ye pi badaga ba penroi un penroi shisha ye pi gani ke kti ke pi trei am kan ka kam ka phile am kan Shillong la kalong kan biang la ka biang kata ka jing trei kan long ka basngo tanat kata ka jing trei kan long ka jing trei shisha ka basngo bang bat ka ba ai jing kemen ye pi bat ka ba pen smart ye pi ba pi pin trei namar ka don ka jing yo nong namar ka don ka jing ka khu ha kata jing trei ka ba pi trei tadeng ta ye pi ki batrei bela ki batrei sngi hi bat ki breu ne ki batrei haki kam ki baper nga kwa banong au blei am ukwa ban kerku ye pi ukwa ban kerku kam per pi trei kam kuli ne shu trei tamanti ne batang shu ba do bilat ne ban shu khle siap ne ban shu khle do bilat nga kwa banong ye pi utrai ukwa ban kerku ye pi rei ukwa ba pi pin trei lembat u lada pile jai tu ublei jungi udei ublei ubatrei ha kan mau kan ega wei ublei jungi udei ublei ubam ju sange bantrei ublei ubangi ngi syakri udei ublei ya ga ba umju samthia ne yo thia padeng ta ha ga por ga ba pidei bantrei fi hab bantrei pim dei banthia ha ga por ya ga ba hab pin ki ya ga ti ga jat ga jong pi hab ban pin ki ndei ba fin thia ndei fin relax mdei ba fin chuplut ka ya ka por ga jong pi ha ga mobile ha ga khalai lini ha ga ba kum kita ge utrai ukwa ya pi ba fin trei utrai ukwa ya pi ba fin trei ba lada pi trei 100% ya kwa ba nong fi kata ga jing trei ga jong pi kan long da ga jing ai ga jong blai tadeng ta am lada pi trei ka shu biang la ka biang ka shu dap la ka dap ka shu roi la ka roi ka shu bha la ka bha phini i be ya ka ta ki jing kar khu ki ba wan na ka mon na ka diang ga jing ga jong fi Tadaw blay ang, for I know the plans I have for you, plans to prosper you. Ka plan, jong ka jing suk, ka plan, jong ka jing kerku, ka plan, jong ka jing pendap, ka jing karoy, ka jing ka jong pi, lada pi le jay tu, kata kanum orlong. Kanum orlong lano ru. Kaktiin ka jong blay ka ong ikata, naga proverb kat sa arpulay, ay kwa ban puli pi ka nega por, kaktiin ka jong blay ka ong kumne. Haka jing 3 minut, baro don ka jing mentoy. Henry ka jingkran kermiang sentur kalam tang ha ka jingkerdu mdei ba pinchu bang tangania ban shubun nang daga ktien ne ba chu dan tang ki plan ne ba chu dan tang kita ki jingmudur lada shudan tang kita am lada kam don te ka jing 3 minut hagata ka kam ga jong pm kanom dan jing mentoy Henry lada pi 3 ka ga jing 3 minut baro dan ka jing mentoy 3 minut mdei ba chu 3 bandap ne trei tang ban yo tulop ne tang ban yo ya ka pe ke jong fi ne tang ban yo ya ka ta ka bainong sni ke jong pi 3 minut ong utrai wa adam u 3 minut ha ka kper eden ma piru u blai bu ya pi ha ne ka perthai ha ne ka eden ke jong blai hi ya ka ba pi hap ban trei stam tadeng ta lada pi pim trei am pinom roi pinom man bha la pim trei stam am pinom poi sa e ru la fiu trei tang mandap trei tang man yo pisam finum poi se ru tadeng ta kum bagaktin ke jong blai kong for I know the plans I have for you mga tip ya ke jingmut ya ka mga perkhat sa mga jong pi ublay la don pa ka jingmut ublay la don pa ka plan na ka bata jong pi im la da fi trei sitam am fini i be am ba pin roi pin man bha pin long ki briu si sha ki ba dap ki ba biang ki ba po ha ga jing ka jong pi kata ka dei ka plan ke jong blai ke jing thmu ke jing kwa ke jong blai ya ka ba un le ke jing ke jong pi ukwa ban le ka ta
ukwa ban ai kata ukwa ba phi shisha phin long ki bala kerkhu da ka bala kerkhu phin long shisha ki ba kharoi da ka ba kharoi kata ka plan ke jong blai Maka Bible ka ongi kata tu kan mau piu try bo blay jong me na mar dei ma o ba ai bor ya me ban yo e ka spa pli Deuteronomy na long ba pra khot kat pra ka tien ka jong blay ka kren ya kata la fiken mau yo blay bala da fiken mau yo try pi shakri o pi e yo pi ya ka kum ka tien ka jong o pi 3 minute ro kum ba u try ong ta dei hang ta ka tien ka jong blay ka kren lupa ya kata pi long ki bala kerkhu Bleu ai bor haga ketiga jongpi bapin yo ga spa. Balai don kam ya ga spa. Wei boong bangam don kam ya ga spa. Lada pishu kwa ban riu spa tang yala dia ta pim don kam hiru. Ndai pi riu spa na ga dao. Bapila ban long ka jingkar khu ya ga hima ga jong blai. Bada bapi riu spa ka perthai ka ni i ya ga borong ga jong blai ro ga jim ga jongpi. O blai da ka khu shisha ya pi ba shisha fin i ki sim ki sheting ya Abraham Isim, wa Abimelech u shaktin, u Paro shaktin, but fini ba Abraham udan lagi jong sipai ke jong wat u ya lai liat ma u job ya katma la da udai baduk la sa nyon ben rei namar bu dei borus pa tadai hang ta wat isim lu ki shaktin ya u Abraham tadai hang ta fi pa na ba fin long ki Abraham kat ba finang don hang ne perthai ka shong pi ong la nga kwa su tremol mala ka su hon tam yo ka ja ka do la biang tapi ông ta tapi yang như phi ngắm ông bà phi bên hạp lệ chụp bor ban yo cái ta là phi xuống huân em ta mình long ta là cái mình tay đi simet mình long selfish cái biang rồi play cái plan cho cái long for I know the plans I have for you ông try cái plan mình prosper phi bảo play quá như phi bà phi long ki bà kharoi bà ki bà man ba ki bà đap ki bà biang ki bà show ki bà pau ki bà long shi sha cái jinker khu naga banta ka hima ka jong play but naga banta ki men sim ki bakodor ki beran kami ka jing rap ka jong fi kata ka de ka tien ka jong play padeng ta ka tien ka jong play ko ong ye kata ba un aya phi ka ai ye kata ka lawe ye kata ka jinkerman ba ka lawe ka mot ye ka lawe ka jong phi la tikna la da pi treshi tom pi tre lem ba do play ka babel ka ong ye kata la fi pule ka shiti ka ban kong shaki korin ka lanong ka ba lai ki ne khot ka ba kendai ka ong kum ni Namar pialong ki betre lembar ublay, pialong ka lengka ublay, bat ka jingtay ublay. Ngilong ke ki betre lembar ublay. Tadeng ta pihak banyak tray lang bat ublay, pihak banyak tray lam piniu i, ya ka jing kharoy ka jim ka jong fi la fi shakri, hoy haka yeng ka sem ka jong fi haka kam ka bapi dan bat la fi shakri ublay ru piniu i bet ya ka jing kharoy haka ta ka jing shakri. Namar la rapia 3 lam baru blai pim dei ban 3 jaitu on rapia 3 smart rapia 3 minat ong ka tien ke jong blai fin i ke jing karoi tadei ta tien ke jong blai ka ong i kata bangilong ki be 3 lam baru blai bat ka tien ke jong u Jisu ru wang ba ngalai ben kre ke jaka ya pi ban nang adap mon sha pi ba kata ke jaka pi dan pin nang ta bala dang ngim 3 shitom u trai la plan lu pa un ai ka benang ngi re dang ngim 3 shitom bangin badu try bangin shakri try bangin long hok badu try bangin long ki bereu play bangin long ki bayai daga jinget bangin long ki badap daga jinget la bangin long bangin di ben long shak ki badap daga jinget sha daga jing jam dot la dangim dan ya kata ka quality la dangim try shitom la dangim workout la dangim dan ni ki so ki jong men sim ka jim ka jongi kata ka plan ka jong Jisu ka nam poi shino namar la da phim ya try lem badu Chris kalong le na ai ka plan ka jong play Tadeng ta ka babal ka kren ni ka talo dangi puliru try pen kan ma dangi pulir ka ni ka poru na Philippine long baar kini ka khot ka bakhat khat lai ka ong kum ta ti ko ha ba e junga kum ba halaga sngi pilai ka ngo om ta khmat junga henre men ta kham tam e ha ka ba ngam don ha khmat ken to trade dep no ya ka jing pen im jong phi hi da ka jing tieng ba da ka jing knyu Ông nó tổ trade depth ông tin cái jong bay tổ trade depth nó ya cái jing pem jong phi hi da cái jing tieng ba da cái jing knyo kamot phi haban work out ya cái salvation cái jong phi man la ka sngi phi im kum no man la ka sngi phi yat kum no hato phi pen so bahan em utra hato phi im na em ban long cái jing ka khu ya nore da ka ba phi ya rap ya no ha ka tien la ne ha ka kam ka ba phi le Qua bên ông yêu phi cái này cái sngi cái mình ta là đa phi phim tray là đa phi phim lệ ấy
kata ka plan ke jong blay ka long sat na kam ta ka jim ke jong fin do ya ka beneng ru la fin work out ya kata ka salvation ke jong pi la fin ya tre lem ba do blay dring tanga wa ban pen kot akan ka por na ka ne ko ka dekat ya ka ba u pol ukren na ka shiti ka ban kong ke jong o shiki koren ka babel ka ongum ni kong henry da ka jing u blay ngalong ka ni ka bangalong bat kata ka jing jong u ka bala ai hanga kam shim la long le no ken henry ngala 3 minut kam tam shikat day ban yaki baro tam la yo ka jing kamut la shubyang upol ong henry da ka jing u blay kalong kani ka bangalong bagata ka jing ya ka ba ula ai hanga kam shim la long le no ken Blay ai ke jinga hingi baradangi trei la mangi shakri kan dan bitte ke jing kharoi ke dan ke jing maba rei la dangim trei la dangim le la dangi shi shongsa ajo ban chukot tang ke jing plan ke jing perkat dangi shu he sang kanya shu bon sang kanya shu tiang sang ke tien numpoi se ru namaru polo ong ne rei nga ngala 3 minute kham tam shika dei ban yaki baro upol udei ubat trei shitam Badeng ta haga kam ke chu ulej perkat fi ki missionary journeys laisin ulej ye ke missionary journeys ke jong una ko ke jaka shi ko ke jaka wa ban ya leng ba ki khlau ba wa ban ya na ba ke duria wa ban ya na ba ke jingma ki jing shirkai ki babon teng teng ha ban sha tangan teng ha sha uslap upria sha er ke sngi sha ki jingma ki jingmen sa ki bon ki nong to ki nong thiem ki sha shok ki sha dak utrai shi tam ukhlem shim la sange habulayo iga jinga bantrai utrai baru klem penleno ya kata jinga ke jong blay tadeng ta kwa banong fi habaflayo iga jinga ba ke jingkular ke jong blay haga jingem ke jong pi ai ba fin tresh tam ai ba ke sngi ke long ke sngi on tra ai boring abang tresh tam nganom yo thia nganom that nganom sam thia ne kanom wan kata ke jing that ne ke jing blat haga kam kan bang kan thiang ba ke kam ka banga tre ngan tre be lada yo kan rat ne yo kan rat no trai to ba pipi trai lada i dai trai e kam ma fi don kan rat ba jaram bo fi fi trai la maru blay un sakar khu bi fi ka ba no fi un kar khu ba kata ka plan ge jong blay ba kata ke jingkular ge jong blay ya ga bo ong na ba na tip ya ge jing perkat ya ba nga perkat chang jong pi jing perkat jong jing ba ti om jong jing snio yo pediang ba ya kata He will prosper you. Un pen roy fi, un pen man bhai fi. Mat pan men sim. Fini ke jing bha ke jong blame dei tai fi. Fini ke hiar pateng wa jing fun ke jong piru. Balaga bakut jong kataru. Mandal dei. Fin late no nang ni na perthai la ke jing rong no kawan fi yo. Praise the Lord. You roi try. Dei ta kwa ban dwai ke ni ka por ga menta. Fin long ki bri ki be tre stambat ki be yai kat kum ka plan ke jong play. Ngini dwai ke ni ka por ga menta. Kani ke jing kwa ke jong Jisu ban kran fi ke ni ke sni kani de bo try kwa ban kran fi bo 3 minut kat kum kata ka plan ke jong play ni duai try ni ka por nga aingu e me ko pa bang ayo ban kran ni ki khon ke jong me lang ban ni ka tien ka khubor ka ba me pen snow try me kwa si shaban kran ba ni ka khubor ka de ka khubor ka ba me la kran but I ben ka khubor kan long ka bor ye ni ki khon ki jong me kam dei tang ban Shillong tang ki nong snap kim dei ban Shillong ko try tang ki nong yo snow henry ki nong le ya ga tien ka jong me tra nga duai man ka khu yi ba ha ni ga sngi de man le bela le ben trei duai nga ka khu ya pi la ga dei ha ga no ka kam fi trei de ga ba fi nya kali na fi nya skuti na la fi dei fi trei de bela yin sngi na fi le ban trei kontrak na fi le ban trei kano no ka ching trei fi dei kuli na fi dei uno noru Fitrei hagiau ki hat video kuli na video tau bekit nong kom ne nga duai nga kerku ya pi ka ni sni utrau na kerku ya fi utrau na penroi ya pi na yo e jinga e ge jong blai fin da long shi shaki breu ke bo blai la kerku banga duai ka no ka kam fitrei ka ni sni hagiau hat ha ka office ka jong pi hang no train na do ka donot wa ju train tang mandap train na do ka men sim ya train lembar u blai un penroi ya fi u blai un kerku ya fi o trashi sha unda le ki kamba o unda ai sha e pi ken ya kata jinkermen but kalawe ka bakmen kalawe ka basnotna o traun ai pi wat ya ta jimpen em ya ka beneng ka ba kula na ka banta ka ji em ga jang fi tresh tam ka do ba yai tresh tam khambon shu ha ka bagen jaman sim ba pin em ka jing em ka ba yai dur
bat ka gospel ke jong Jesus Christ ngadwai ngakar khu ipi ke ne sngi phin long ki blak kar khu si shadow Jesus Christ hak teng Jesus ngadwai amen amen tran ngakar khu ipi ha in say shem bat khle sibon amen